Kubor nakaslem jong unongsan hima. UCEM Kakasi Hills Autonomous District Council uba Titas Khan. Hakajekran bat kinong thok kubor uong baon khang no shisandan ya kajing penon kampla plastik hayo bat habaro ki bahap hapok ke district council. Ula ong ru baon sapha jurib no hakidukan ya ka baon sedang shwana yodo nang ta sa shakiwede ki yo ki bahap hapok uput usam ke district council. Ka executive committee ka shimru ya karai bagi tu kidukan badi plastik kamtam ki barjala wat laki don ya ka trading license henry la dalap on weng bet ya ki trading license jongki ula ongru bana ka supreme court order kala kentu ya ka sarkar bat kumju ya ka district council bagi dai ban khmi benya bha halor kani ka benta ban pet ya ka jingkhu jing suba hapo uput usam ka district council ula ong bana ka supreme court order ru kala kentu ya ka sarkar bat kumju ya ke district council bagi dai ban khmi benya bha halor kani ka benta ban pet ya ke jingkhu jing suba hapo uput usam ka district council UCEM ula kerpat ru na kisiem ki sordar bat ki rang basnong bakin ya trailang bat ke executive committee halor ka te ka benta kecuma ngapau ke jing ai kublai ki perlo kalian juga press media pakam tam ki em jungi pi ing yadon ni sangun laingun iam jong ka trade iam jong ka market bari iam jong ka ilaka ka banikong ka bangakwa ban pau lang ba jong pi ki la thai kubor kalong ba kala don ka wi ka notification ka bala penmi da ka isi ka bala dap halor ka jing penjari kum kanu plastic zone ya baro ki jaga ki bahap apo kecing kami jong council te kapor ke bangi penmi ya kani notification haka tu kapor ngina sedang syuan na ki yo ki bade ki yo ki bahap apo kecing pet jing kami jong ke district council ba kum juru haka kecing pet jing kami jong ki CM ki klik nong sensyar bat ka bakham ya concentrate ba ka tu kapor kalong ha ka bede bat ka yodu nama kaladon ka jingut ke jingnam na ki pat ba kumjuru ba ni pentrikam ya kata ka an ka ba msyashu ya ka ban penon kam ya ki plastik tena ta daun na kaliang jong kani ka isi ka bamenta adin jong kani ka lockdown adin jong ka situation ka balong kumni ngile syong perkhat kum ka isi bat ngila shimbiang yang kani ka rai ban pen kan mau biang sa sisen ya ki pat ba kamtam ki nong di dukan ki badon ha ki yo ba kumju kamtam ha ka yo du ba ha kani ka kentiru na kaliang ka isi kala penmi biang ya kani notification but khang si sendon ya kajing penon kam ya ki plastik but hagani ka kenti ka bamenta na kaliang ka jong ka isi ngilarai ba om dai tang bala si penmi da ka notification but shen ngin safa ya ki enforcement ki jongi bakin let but checking hapo yo haki chaka yo rengkat kaji trelang bat ki pulit CM jong ka hima beliam ka bangin sedang syuan na yodu bat nang tangi sapur syaki we pat ki yo ki badan hapo put sam jong ka district council ka jongi tidak lengba kani ngi kerpat ya ki klik nong sensyar nadu ki CM ki sordar ki rangbash nong bakin ai ka jinge trelang but ka STIP committee halo kani ka benta but syusyu ngakwa ru ya ka ban persengau kalian ka jongpi na kalian jong kani ka isi ngila pas ru apo ka house ya ka solid waste management bill but ya kani ka bill ngila pas haki session ki baladap but hadin ka tu ngila ha syu gubernur na benta ban yo asen but hadin ba ka expert committee kalap bi nya yang ni gabil lalap badon kat tu kat ni ki
benta kiba ngihap ban penbet kiba dei ki minor things kinde ki major but ikini mentang ila de penbet but ngin sari introduce biang hak ani ka session ka ban long menta kenang bangin yo ban pas no ikini ka bill ka banang pen khlan chu ya ka jing trikam jong ka council hak ka jing ede ban pet ya ka jing long ka jing khoi ka jing suba ka bahap apo uput usam trong ka council pembab hitip ba kala donru ka Supreme Court order ka ba la kentu ya ka sarkar ba kumju yangi ka district council bangin dai ban kemi benia ba halo kan we ka benta ya ka ban maintain ya ka jing khoi ka jing suba apo uput usam trong ka council telang ba kan ka notification ka bangi pemi biang menta ni kerpat ya baru ki nongsong dukan khamtam ki badon hapo yodu ba ngilarai ru nagani ka executive committee ba khamtam ya kitu ki dukan ki badi kini ki plastik balada ki daily ki jong ki breu ki banabar watla ki ladon ya ki trading license ki bala issue dengan ka office ngimban si bala dalap wat ban cancel ya ki trading license ki joki lamar ba ki penken ya kan ka an ya ka bala bu kanang ba bom dei ba chu ban kam ya ki plastik kani kalong ka jing pen snow na kaliang jongi ka isi halo kani ka banta am na kaliang ka jongi di council ko mangi ong ba ngidon ru ya kani ka waste management department ka bangi pet yang ni let's say ngin sabu ikini ki signboard kani ki jingpan bana ki hoardings ki bah ki tu ki tourist spot nakaliang ka district council bangin sa bu keleng kat ki bangala toy ban le nakabanta ban ong ya ka no plastic ti khindia ro nakaliang ka jama soba ong hang ne ba jing khang ya ki ni ka ban pendon kam ya ki plastic ha ki yo ki ba pher ka bahab apo ka jurisdiction jong ka district council so kani kan play lat shibenta pat ya ki we de habani dei bakin pinmi no da kini ki paper bags de kani ru kalong ka we shibenta ban play lat manai kam ai jam le se kani kanong kum ka bakin la ban yang haki kijat ki jong ki te namar ban adam la ban pendon kam chu de ki plastic dengan thai ki de stang de ki paper bags ki wala ban pendon kam bat kum juru kum ba na do ki por mensha mai pui ba kini ki plak yo kum ba no ma ki plak khasi ki jongi ro ngai ki la sang man do jat no bat ki ba bon ki pendon kam show ye kini ki playo ki jongi ki bi jong tengang ngai ba hang ni ro ki to ki baju Shnai kita ki playo ru kin long biang sashi sen ka ba lese kin yo ya kalat ka bai ka ji ka ba biang hadina bon kataru kan long ka shibenta kan long kumta hi but lese bon ne ki constituency ba pher ki ba long idon ki MDC ki mo ki jongi ki ba lese ki don kum kita ki constituency ki jongki ka ba don kum ki ne ke society ru te la kaliang jongi ki nong mi khmat ru ngin sa bodien kum ki ne ke